Are you Philip? Hadin bangalayo jingtip lengba karai tu information agi nigi benai baladep ngilaya persang ru banpek mo namar katkum ka jubab ka bangilayo anau district medical and health officer ki dontak ku ba arteli ki pharmacy ki ba lakban pentreka mo po isante health ki ba ada register ki ba don pharmacist di Henry haga jingyo i jogi ba ki don sibun ki di pharmacy ki ba long biai nalor kataru kidai di pharmacy jong ki bar jela sudah ubar jela unut bankam yalade bawde doctors uperdankam yaki injection yaki drips bat kunta tater kabakit kimnam lak uperdankam lada kimdegi doctors Henry ubar jela musalia bangle yakane kam ula inject yaki briu bat uperdankam ya ke kaba kaang kamsha di hadin jong kadi ngala tho Shau District and Health Medical Officer akabiadai bat kini kidon sibun kini pharmacy ki balong biai mo di hadin juga ni ngalatho Henry ke kabajia nyi ba ka office jong District Medical and Health Officer kimsim lale ya hadin da kajing skiukia ngala ujor chau deputy commissioner haka khasantrik jong ni ubenai hadin gani kajing ujor ga jonga di audisi ngadap ke jing dokumen ba audisi ulak loy bat simkhia alor kan ke jing ujor tengah bat ula I copy sanga ba kila register ya kan ke complain ga bat ula peta yang bat ula peta yang block development officer jong wapung saipung lomsnong ibadon apo Isante Hills bat ula peta ru yang district medical and health officer bat laptaru ya drugs inspector kibadon hapok kanege district kajongi ban sim action mo ban sim kia alor kanege jing complain kajonga dengan dapat kajing dokumen ba yidon box ban yo kumyaw di UDC ba sim kia namar balai kapenlong yanga bangan ya cekmat kumangalakular ya pipai ba bangan ya cekmat ban budin halor kanege kam namar kani kadon jingma bat kadon jing kita ba ya ka koi ka kia namar kani kade ka safety na benta ka koi ka kia jong ki pai mang sumsnong apo kani ka district ka bai ka jingi mar ba balai teng da ka jing bom tip ki pai ba lui kim tip ya ka sedang gakut haba ki sitom ki lek ki pharmacy ki tu ki pharmacy kamtam ya ki bar jela ki bakam ya ladi ba ki de doctors ki pendon kam ya ki injeng bat ya kamtam kata kadon ka jingma ka bakrau bat ka jing kita lada kim tip ki pendon kam makla di hang ni nga bo ya ka jingkerpat ba kini ki bor ki balak kedeu hang ni mentan ki dei ban pentri kam no ya kan ka hain ba dei ban khang kherdep no ya borok hoi ki pharmacy ki balong bian apo kan ka district ka jongi dina kalian jongaru kumala kular ngaram sange nan yayale nan tur sprang na kabentaban penduk jaj ya kini ki pharmacy ki ba long bian ki balon apo ka district ka jongi balai kapelong yang abangan ya iskma namar nga perkat igi kun samla kidon sibun ikun samla kamtam nga di district jungi ki baladep ya ka pharmacy ki baladep pule ki ladep pentibit akan ekam Henry ki long no tangkum ki nong ab ying lani tangkum ki nong ab mo degani kadon ka ka jing singopia kalian ka jonga bat da ka jing penduk jaj namar ngaong happy ba baro ki pharmacy ki don baik ka RP license mo ka RP license ka bakidon kilatan bandi dawai Henry kini ki briu ki badan ni ka license ki di penban syaki barjela syaki dakhar tangkum bahar ajar akasi benai ki kani kalong ka bas ngopsi teng lu don ki briu ki ba don ki try license ki baong ba yimyo briu takadaw ngi pha baki briu takadaw ngi pha baki ibu ki barjela na lor ka doctors balai ka skopia ya kani namar kidon ru mano bale ya kani ka kampo jai kamtam ya ka kam version ka kam pen hapun kadi limbah ini ki dakhar ki bakam ya ladi baki de doctors ile ya ka kam pen ya briu da ka baki le version di kamtam ya kanu ka kam ki le bian be yang ni kumbau disi ulapta ya kini ki officer kamtam ya ka tanat health ba ki de ban simkhia hoi na kalian ngejengaru ngan yarap na ka benta jong pi ka health department ngan sa pek benia ladang alap kumbau disi ulap tahang ni ngan sa inform jifi
ngan sa inform siapi kenang ba ngilak ban le ya kabadon kam de da ladang ngilak ban penduk jaj ya kini gi pharmacy gi belong bi ain kam tam jong ka pharmacy jong gi bar jela gi kun samla jong gi kin sedang ban yo kam nang ba kani gitu gi bela de puli gi lalak ban sing da ka kam ka jong ki hi gi lalak ban pli ya ka dukan pharmacy jong ki nim dei jo ban ai la gi da khar ba gi dang la ba gi dang le bi ain ko kani ga district jong gi namar ki kun samla jong gi ki don sibun gi ki bala nang la start ki bala long fit ban tre ha kani ga kam dina kalian jong aku mangala om yin ya chikman ina perchang ga jing pek benia di ladang ilap yin sa ujor nganam ujor su sa district and health medical officer ladang alap ya kani kumbar la ya keren baru DC nan hakani ke por nan hakani ke sini bal adep ngan ujor ba DC kenang bau DC un pa ya kani di officer di tenat badai pek in one on the spot ladang ilap on the spot di haban one on the spot markani kalong ka kakam kaban yarap di kun samla ki jongi baton penduk jaj si sendon ya kini ki Dr. Tops ki baton apo jong tani ka dong batang ki jongi ngaong happy ba ki ba kam ya lade ba ki de ki doctors ki de ki bar jelas sudah ki khasi penar lada ki don ka pharmacy ki labot lenti ki kendon jong ka ai henry bar jelas umbot ya ki kendon jong ka ai umtre ban bot de hangni ku mangala ong happy banginang ya chikmat ngin saya trailang ru ngan akloi ban ya trailang ngan trailang baik bat ka health department na ka benta ban pensuk yaki ban inform yaki kenang ba inlak ban le ya ka badon kam kenang ba inlak ban penduk jaj no ya ka nega kam ina kalian ka junga tangkani hi ngin sa nang penjur ka jing pek benya nang ni mak bat ngakot u ya pi gi pai ba ban ai ka jing ya trailang kenang ba inlak ban penduk jaj ya ki di pharmacy ba jela ki badon apok kan ni ka district ka jungi bat sa chisin ki khasi penar kimdei ban esya ya ki dekhar lada ki esya ya ka dekhar ngaong api bagi kami an ki don bai kentang ya wai ngamaham juru ya kini ki briu ki nong supply dawai oi ki don ya ka license kilak ban supply ban penpoi dawai di pharmacy henry balai ki supply ya ki injection lani ya ka drips balai ki supply nga download ya ki sakhi hanga ba kini ki nganam kuak ngampat kuak ban mention hang ni ba ki nong supply dawai ki supply drips ngadon ya GST invoice chungki lad hadin ngan sasei madam lada idon kam ti ngada maham ru ba ki dei ban supply dawai hamtam ya ki pharmacy ki ba long bi ai inga kentur ki kun samla ki bala de puli ha ka be dei bat kani kalai singa bhami shakmat tre ka kam jongki ngin penduk jai ya ubar jela napok ane ka dong mathang chungi lengba kane ka kam ka bangai layo ya ki sakhi bat ya ki sabut ki babiang bakilong pi ai